Ka company Star Cement Lomshnong ka ai kublay Beding Klam Basuk Bakmen Ya Barok Ikon ki Hajar Jong ka Sain Right to Bear Shia Hajar Ngo Ka Dorbashnong Pelun ha ICAR Omyam ha kasi sa jan galapan long ya kajing pun khoj pai ba ya kajing keng flyover ha Omyam ka bala isai met na kajing punjabo da ki pai ba nong lek nong wan klem da borom show ya ka khoj ka suba Kiriu klem perkhan kila shubret pathari ki jabo hagate ke jingking flyover kablakta omtang ye ka khoj ka suba jongate ke jingking bat kapong omyam henry ka kta ru ya kamariang Namar ka jing saukia halor ki kam le klem akor ki nong le nongwan kador bash nong pelun ICAR umyam hakasi sejan hakjing lam jong urang ba shnong uba MWAR bat u secretary shnong uba MBM lembat ka jingas no oktilang jong ki seng long kme balalam khmat da ka kong M kharso no rangkat ki VDP kilami ban pen kho yakate ka jingking flyover kabodon ha umyam Kai ka bapen pang met bat sngokya ya ka bosh nong ka dei ka jingle klem akor ki pait ba nong le nong wan hakate ka jaka hak bala bret pathar na du ki vitor kian ki plastic ki sop jing bam bat ki we ki jabo ki bakta shisha ka khoj ka suba bat ka jingle rain ru ya ka shnong ka thaw lakumba omdon ki bapet bakmi ya ka te ka jaka ka badang ha bhau put usam jong ka shnong pelun ha umyam Kabakam sngau kya shushu ya ka borch nong ka de namar ba ki pait ba ki lapun long ru ya ka te ke jingking flyover kum ka jaka di kyat bat ru ka jaka ban le ki kam sneu bat ki kam klem akor ki baharu kam ni lasakhi nakapor shakapor Nakaliang urang ba shnong uba MWAR rangkat ki wei ki nong ilam ki lapun pau ko jing sau khia halo ka te ke jingle klem akor bat ki lama ham ting banang ni shakmat dada lap ya kino ki bale klem akor online kuna 1000 tengka bat ada ki pen ni ele persha on IT no ya ki shaki bor jong ka ain Nakaliang zonga upasan bidpi jonga shnopulun ga play irmasnong kumju kilong kami ising pakai jonga snong lawan waktu boy ikene ka flyover dia kalau kami ke cikerpa kalau ba nakaliang jongi ki bidpi snong hi nak pos po ni pe nta ka jingko ka jing suba ka bahag me nta ka song ka thaw makan paru ya itu ki porlok berlade la riboy la di napo naki sorsolong Ibuan bersongkah ni po flyover. Kimde benlong klem akor. Benpo berempet ki jabo jaban ki pitol kiat. Kamta mani kalong ibuan hani ibuan ki wan ki napo ki family prepare banabar ki wan berpekai. Ade ngi lap pakai pitol kiat bersupai ane po flyover. Dia kalong ke bos so sat met nunta jing isnong bo kwe. Nak post po ngimi ban pukoi ane po ka flyover. Kani flyover kani ke jaka pikai ke baik trat apo megalia jingi kani ko wa miam. Yang kerpa borok pada lok dengan songkai po kani ka flyover di subah ban lek khoj ya kani sim kani ka jing pekan phi kalong ke pa ai mesim ki weru kamta pri panama ki wan dilon don ki jing ki jaklia po snong thauri kalong ke bas met de pintala kerpa lada ki bana po dong kodong ani po solslong yang kerpa pin subah ban smar ban lek khoj kani ka flyover ya kalau ki snong ya lapo kowe ke jing pesak ke jing maham ke ba Tengah nam tak itu baru kibon songkai ni po ka flyover. Agar par pi me pinum bread sekali ane. Dia nak liang kesnong hi labo. Mende smart ibu gini ki balik percaya kan ingin air ka fine ke balong 1000 tengka. Ya kan ka social media depa nam tak baru kinong songkai ni po flyover. Bakinum million su dan smart. Tengi lada lat dari smart kidan ki volunteer snong ki perman po snong tau. Kini no balik percaya ingin buat ka fine balong 1000 tengka. Ayang hani kung iwi na kising lang kumi. Kasing mga ikong Annabel ban Karaburoy. Baru kung kakang President yung gani ka village organization hani yung pelun. Hakaban kong hakabiyaday ba kani ka program kani ka STEM. Nga so ban ay kublay baro iwi ki village organization ki SSG members baro ki rangbas nong secretary nong ki EC bat ki seng sama nong ki blader nong kat matni kani ka por hakaban ya punya page kani ka program kani ka jaga wabisa kaban kong hakaban jadi ba kani ka program kalong ya kabangin penkuy ya kani ka jaga kabadon hangni kabangi kini pilor jot ikot jot bat kiwi pat ting panjapo kani ka jaga hakaban ni kung kinong sinong nangkong ngide ban sedang baro nalaying kenang bengin penlong kanuk saya ban peti kiwi pat para majan ki jongi nang bakan long ka jing kawan pan internet ya ka jing ko jing kia
ban kuit ban subay kam tam ya kasnong ka thau ya kam tam ka imlang ka salang bat kari ba jaj ban riuru bat kadu suai ka bangan pangkut no akan ka por nga sngo ya ka ban pediang subay ya pi iwi baro ki biya juyawan kai subay akan ka jaka ya ka ba anda hamba pi ple dep ya ka ban yang kai ya pe kai ban ya ring air mesim pengat akan ka jaka karpat ya pi ba anda hamba pile ya dep ya ka ya teng piara ya ki jingbam ki jingdi ki jongpi ki kenja song plastik di kino ki packing karpat ya pi ba anda hamba pile dep bam sngo ha ya ka ba pinya ra ba pinya song pat itu ki jaban yang pi pinya le ra jaka ki ba ban bread ya ki nyut ya ki nyer nang mo ka jaka kanlong ka ba put ki basuba bat baki wei pat ki wan kin yang kai bakin pek kai kan ka jaka ru kin ya sutanat bat kung juru kan ring ru ya ki wei pat kung ki toris ne nang juga kai put ni ki wei ki jaka ru ya ka baki sutanat ban wan kan ka jaka ban yo ya ka ban yo cuma kai Ngaku ba senong ngadap dari sukya ba trau lu ta senong ka tau lang salang kham tam ka khot ka suba nakapor sa kapor Islam arsen lai sien kinutong senong kini ya ban pungkot penplik pensuba di sodong sokon andai ni loma banda nama bon kiri persa kiri gale persa ki bomdon suka akor borom bande trelang na banta ka phakamet Memang salang kesung ka tau kham tam na banta ka khot ka suba na banta ka senong ka tau di away ke nabat ki sukya kumul ba senong banda ni kom ki kom lawur kom mana ko senong ko tau ke nangni sakmat ki breu kinu balai persya nimbo sendan no hi da ka kuna ka bala kunuk noro ki papan keng bat ki balai persya ka kuna ka ba nimbo ke san hajar tengka ladang ni lap nangni sakmat dengan aku belaru igelong kami ilong pa ibalai mi renti ibasim kya lagu ta ka bha kami lang salang jong sedung ka thau ya ka ban pe ya ka khot ka suba jong srodong saukon pakisnong di la le chnong ka jat chnong begini tolong di yatri renti ka jingemi renti de nakadau ka bad bon kiri persa ni nomla ban le na ta kadau kilo mo persa nangli sakmat min bu artaru da ki blantia buan ban mi ban sang ban pek ngor la kon ta ka bha ka me kasung ka thau da ni lap kino bo persa ka puna ni bo san haja tengka je kita bo persa tang kini ki kenten tengah ai blei ki baro kum kinung sunong ki blei don pentalang ban sim kya na penta ka khot ko suba ban penne bangsa je ki tolong umbam undi khamtam ni ki sengsieng khamtam ki bar na dong sedong hi ke jing khot suba ni don kam kum asnong ke kublai di sibo